Ai ku play pi barolang hagani ko por, ai ku play pi kerteng ke Jesus Christ. Hagani ke singi doni ke kular ke play ke bau kular kumni ye pi. Kata galong lingba ke kitab Jeremiah galong ke ba live ho ke dekat ba khat nyom. U play u ong. Ngan iPad ye ke jingkot jingkia api. Bat ngan penkia ye ke jingmong ke jong pi ong utrai. Ngan iPad ye ke jingkot jingkia api. Bat ngan penkia ye ke jingmong ke jong pi ong utrai. Dan updeng jong pi ka bukum gani ka por pidon ka jing shitom ha ka met ka jong pi ka ba pimpat koi hadu menta pidon ka jing su pidon ka jing shitom pidon ka jing pang ha ka men kadon ka jing mong ha ka met ka jong pi ka ba pimpat yo e ka jing pen khia kadon ka jing shitom kadon ka jing telot jo ka met kadon ka jing ling a pisah po jong pi namar ka jing pang ka jing shitom ka ba don ha po jong pi Sngol dia ba pido jingkermen pi sngol dia ba pila thai per ka jingpang ka ba piket barok sikata nomar ka jingpang ka jingmong ha ka men ka ba pimpat singla yo ka jingpen khia henry utrai wong i pi ni ka sngi an iPad ka jingkot jingkhia i pi bat ngan pen khia ka jingmong ka jong pi wong utrai tau du blay ba kular i pi ha ka ni ka sngi wong ngan pen khia ka jingmong ka jong pi wong utrai se ki doktor ki ong i pi ba pimkot chu mla shup an pen khia ini ka jingpang ka jong pi let's say kila ongru ba pinom im slam shu let's say pi snol di bat ka jingyap ka apa khamat jong pi snol di ba ka jingpang ka la nang bam nang pen shitom ka met ka jong pi henry ha ka kum ga ni ka por shu ngai ya ka ktien ka jong blai ka bo blai wa nan ai ya ka jingkot jing khia api ngan pen khia ya ka jingmong ka jong pi au trai pi de ka jingai shu pediang ini ke kular ke jong ublay ini ke klipman pediang daga kerteng ke Jesus Christ ke jing pin khia ka met ke jong pi pin im pin khia bat pin pen bana ye ke jing ba ke jong ublay la ka bomla haki doktor la ka bomla shu haki ke dawai ban pen khia henry Jesus Christ urong nong pen khia o jong pi la de kit mo oi de ke jing pang ke jing kro ke jong pi lor ke tin pra ka met ke jong bat mentau ong an ai ke jing ko jing khia api ngan pen khia ka jingmong ka jong pi otrai na ka liang ka jong pi shu ngai ha ka kular ka jong ublai ngai how Jesus Christ ka donut ka jong pi paron wanam arlatin pin im pin khia pin pen benaru ka jing ba ka jong ublai ba dei ublai ubla pen khia yu pi na ka jing shitom ka jong pi na maru trai wong ngan pen khia ya ka jingmong ngan pen khia ka jingpang na ka met ka jong pi oh Jesus Christ hari ka por pediang ya ka jing pen khia ka jong trai ha ka met ka jong phi de ka jingai ne ko por ngan twai nak ta jong phi ki ba shitom awana khamat jome ko paleng ba Jesus Christ ban twai na ka banta ki ba shitom ko trai ablay ka jing shitom ka ba don ka met ka jong ki ka jing pang ka jing mong ka ba don ka met ka jong ki ka jing shitom ka bala ban khia ka bala pen su pen thar ya ka met ka jong ki ka bala perlong ya ka met ka jong ki ba ka telat ba ki de khat met ki bala ablay ke ba shopo jong ka met ka jong ki ba mtrai kam shu ki bala snew daga kerteng bi Jesus Christ aplai lu ye ka jing pen khia ka jome kan wan ablay dala dehi men kta daga kti ka jome ka kti ka bala mong ka jome men kner ha ka met ka jong ki ni ka klip man try abakan don ka jing pen khia ka jome kan wan kubni kani ka sngi ka ba me pen khia ye ki ko try ka kam kan ti ka ka sngi ka ba men kta ye ki kani ka sngi ka ba men snano itu ka jingpang ka met ka jongki ban penio pat ya ka met ka jongki ka ba khia ka ba klang ka ba im ka ba trekam biang si hisien pat ablay try ablay men satno da ka snam ka jume da ka jingpang jing kron ka met ka jongki ka knyang jingpang ka ba ka met ka jongki da ka kerteng ka Jesus Christ ka tim lut ka knyang jingpang kin yak tronkin terkhang no ka jingmong go try Jesus ablay long bala pen khia no da ka kerteng u Jesus Christ ka jingmong abi try kan long ka bala pen khia no ka bala pen khot no ka to ka jing su jing thar ka banta jo ka try po ablay ka jongki long bala
penkia daga kerteng jiso kidigi tumor long bla wengno daga kerteng ga Jesus Christ ga klipan kidigi mau long bla pen umno long bla wengno kid mi no shabar daga kerteng Jesus Christ ablay tu klai bo klam tre kam shu un sedang ban im ban kim biang ban tre kam biang daga bor ka kerteng ga Jesus Christ kadu ka snam kan sedang ban try kan sedang ban khoi ban kran ko try ablay tu hat ubat trot un long bla penkia daga kerteng ga Jesus Christ kadu ka nirba ka ba mong ka ba stuat ka long bla penkia daga kerteng Jesus kadu ka jingmong ha ka rendang ha ka shadem kadu ka jingmong ka try ka shentur ka jingmong ka badan ha ki benta ka ba shapo jo ka met long bla penkia daga kerteng ga Jesus Christ ba Nazareth kadu ka jingpang ko try Jesus ablay ka badan ha ka shadem ka jonki try Jesus ablay ka badan agi benta shapo jongki ko try daga jing chnem snam Jesus nga kreni ka jingkia kreni ka jingkia ablay ka jing try kan one haga ka bladder ka jongki haga ka plakon ko try haga ka chakalit shabar ko try Jesus ablay hagi benta ka shapo baro kreni ka jingkia kan one ko try Jesus ablay ka jingkia ro kan one haga snido ka try ka jing prum ka jing at ablay ka try kan long ko la wengno daga kertengo Jesus Christ ka jing mi try Jesus ablay he can just say long bala penkoit no daga kertengo Jesus Christ kren ka jingkia haga butlum jongki ho shing butlum abai try ki thiet ka jongki kren ka jingkia ablay ho hago singkai jongki haga terpeng ki kti ka jongki ka jing pangmat long bala wengno daga kerteng Jesus Christ ba Nazareth kren ka jingkia haga jabbing ka jongki ki thiet jabbing ablay ka jing ka try Jesus ablay ka jing q bp ka jing q shini long bala penlong normal no adu ka singi daga kerteng ka Jesus Christ ka jing shitong ka benta ka score ka set kelut ki score ka penlong ki score bakin susawa long bala wengno daga kerteng Jesus Christ ablay ka try long bala plino ka jing snow ka ba shai kedar ki score ka jongki ka jing berie ki khamat ablay ka jing bomla ban yo i ka try Jesus ablay long bala penkia no ne ki score ki long bala plino ka jing yo i ka ba shai kedar hagi khamat ke jongki ka try ka jing thlon ban kren ka jing bomla kren long bala wengno daga kerteng ka Jesus Christ ka jing James ing long bala penkia daga jing pang daga kerteng ka Jesus Christ ka jing so jing don long bala penkia daga kerteng ka Jesus ka jing duna snam long bala penkia daga snam kan long piang aga met ka chungki kan try Jesus ablay ka jing bomla ban bam ka jing bam long bala penkia kan nirba kan stang ban tengan ka kapo kan stang ban bam ablay try kin la ban bam kin bang ban bam ko try Jesus ablay ka jing swai juga bet ka jing tolot juga bet long bala penkia no daga kerteng ka Jesus Christ ba Nazareth ablay ka jing pang stroke ablay long bala weng no shisndan ga kren ki shing ki tit ki jaw ki doksa ablay ki dok khatmet kin stang ban kim biang kin tray kam biang kin stang ban la ban pen ki biang daga kerteng Jesus Christ ki khatmet nga hukum kin im kin tray kam lut ki khatmet daga kerteng ki Jesus Christ ka jing pang ki simpre ki simpre kjat ka jing pang ki slak kjat ki mat kho siu ki mat ke jongki long bala penkia daga kerteng ke Jesus Christ ba Nazareth ka jing dap shadem long bala penkia daga kerteng Jesus ablay ka try ut hard wa petleu long bala penkia no daga kerteng ke Jesus Christ ba Nazareth ablay ka try ka try Jesus ablay ka jing king kle ka jing kha ka jing king bayong ka jing jerho ka jing pang ka jing pang cancer ka jing pang TB ka jing pang ka harukom ka sno ka met daga kerteng Jesus long bala pen khot no daga kerteng Jesus long bala weng no nga be ashop ka dubak ka jing pang kan happen mi kumni daga kerteng Jesus Christ nga kreni ka jing khia kan wan lut hagi di khatmet nga pen bana ba daga jing jingam snamu Jesus lapen khia ye phe ko try ablay nga try Jesus ablay ka por ablay ta ka khatmet ka jing ta iki ko try ki badan hospital ta lot ablay ko try Jesus ablay ki bahapan le ek dialysis nga clinic ka pinkhia ka jome kan one ko try Jesus ablay kan yo ek jing polai ko try ki badan ka try ki bahapan le ek test ablay try biopsy nga trend clinic ka jing pinkhia ka jome kan long normal ka report ablay try Jesus ablay ko pa ablay ki badan ka duga jing shitom ka met ki bahapan le ki test nga clinic ka jing pinkhia ka jome kan one kumni kan wan ka jing pinkhia haga met ka jongpi long khia ka met ka jongpi daga kerteng ka Jesus Christ ka report ka long normal no anu daga sngi ko try Jesus ablay kan wan ka jing
belai kan wan ka jing penkia no ka jing pang go tuan Jesus lai na penbena ka met ka chong pi kan kia kran kan in kan thmai biang da ka kerteng gi Jesus Christ na do ni ka clip mat ko tuai na aingo ba me sngo ka jing duai na aingo ka kular ka chumek ban pendap ablai ki khon gi chome ko tuai me ong men iPad ka jing ko jing kia men penkia ka jing mong ai kan long kumta ni ka clip man tuai kan wan kumni ka jing penkia da ka kerteng gi Jesus Christ aga met ka chong ki ko tuai na aingo me sngo ka jing duai aga kerteng gi Jesus Christ ba Nazareth ka duai amen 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 ini diga sngi pin pdiang ya ka jing penkia ka utrai wong an penkia ka jing mong ka jong pi penkia ka jing pang ka jong pi pinom yam pin im ubleun le kamba ka jing im ka jong pi la ka bomla aki doktor ubleun long pala ban le kamba udon u Jesus Christ support jong pi unong penkia ngai hau ngai ya ka kular ka jong utrai baula penkia ipin sngi ubleun kur khui pin ka puram ka jong play amen amen